Kajing pulena kasi ti jong Paulus bakho cha ki Kristan ha Ephesus kalenong kabaningkong kadkhot khatsan hadu bar pulai ko para namar bangalay usngaw sa phang kajinget jong pi hau try jisu bat kajing e jong pi ki ru khoj baro ngam ju sange ban ai ngo na kabanta jong pi da ka bakan mawi pi ha kijing duai jonga bo blei jong try jong jisu Christ ukpa jong kaburom un ai pi ka men sim kajing start ba kajingเป็นเป้าชายหากจริงอีทูจยาอูบรรดาลาเป็นชายกิขมาดกิโดโนจังพีพิดบเต็บกะเอกตากะจิงกระเมนชะกะบะอุลักฮอดเอพีกิเอกิตากิสปะบะจงกะจิงยอปะเต็งบดันบุรอมจงอูหากิรุคูดบัดกะเอกตากะจิงคราวบ่มละเทวจงกะบอดจงอูหางีกิบังเฮกกัดกุมกะจิงเตรจงกะบอดบะคราวจงอูยากะบ่ลาปันดับเฮาคริสมันเบาละมีปาดยาอูนากะจิงยับบ่ลเป็นช่องยาอูhalaka ketika mon habneng halor baro ka bors im bat ka iktiar ka jingklain maka bors syar bat halor ka kerteng baro bala ban ai om tang hakane ka juk henry ka juk man sawan ru bat ula pandemic iki baro hapo ki kicat juku bat ula thung yau kli du halor ki iki baro na ka benta jong ka balang ka balong ka met juku ka jingpura jung ta bala pendap janai ya ki iki baro các tiên trong trai kajing pulih na gospel bakhut kat kum Lukas kalenong gabakan ar kadkhot pra hadu bakan ar ha kata kapor Jisu laong halaki senran ngaong hapi kat uba play nga khmat gibriu khun ubriu ru un play u khmat ki angel ublei henry yota uba len nga khmat gibriu en salen yu khmat ki angel ublei madiu ta uba kran persya yu khun ubriu endang mam henry yota uba beng persya yu men sim bakhoj en amam te ba ki wan yalami phi khmat kisnakong mana khmat kinong sanshar bat kinong bishar wat kuslai shapang kumno ni ayu phin jubam ni ayu phin ong namaru men siam bakhot sai kaya phi hakata hi kapor ayu ba phi dei ban ong ka gospel jong utrai